KHASI hinin kasngi kala Iakynduh yu Deputy Commissioner ka Southwest KHASI Hills ba di Lingwa ban kerpat ya kibor pynshah district ban le da ka tyngeh pynshah yu drok ha Southwest KHASI Hills district. Habakran cekilat patai kubor hadiin ka Iakynduh yu DC u Presiden KHASI Southwest KHASI Hills uba arbok karjarin ulaong bakala day kapor ya kibor pynshah district ban kam shim kisin jam ha ka bante lakam ya udrok hapo ka district. Ulaong ru baka HYC kala dawa ba UDC uday bantuklar lang bat katanat pulit kanang ban penklan syu ya ka anti narcotic task force lani ka ANTF bat baka district kala banyakun pynshah ya ka jingsniu jong drok. District berkoin adu karani kor PS ka makruat PS berkunjuru ka di office USP bagi dai penklan ya kini anti narcotic task force ki badai tawan pek ya kini kamtame on drok ngila kerpat ngila kentui ibe bentuk problem but nitu ngila ongri ibau de bentuk halat kumna ba ka jingru ju drok ka jele pha na ka tau ti ule thu ingi ba kolong ka plat ban le tai kam dai ka nakale ka sengila kerpat juri ngila dawaru ne iba ide ban penbor ya ka tisia ka dia ka pulet jo district ba ka de ban apa hara hamal ki jaka kamtame kini ki jaka rong jaka mi apa ka district jongi Kador bar pelun jong kasnong air pakon